Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Phoebe deal nongrum kalathau ka khana kum ka kanthe ban ningkong e ban khur jingjop ha ka jinge ko penher kali jong ka rally of Himalayas Manali ka basan ha ka khat artarik urisau arhaja apusan ha kani ka jinge kop ka Phoebe deal nongrum ringkat bat u venue u paralok nongnya akali lang kilayo ban khur ya ka nam balai ha ka T1 extreme category ka balalong ka kanthe ka ban ningkong e na ka than chate la mingi ban yo ya ka te ka jingjop ya ka nam la do ha ka T1 extreme category lara daka araya rana bat ka baar daka lakpa na Arunachal Pradesh Kate ka Kynhun Jong ka Phoebe bat uvenu kilayo ru ya ka khusnam best team hadin balayo ya ka jing itu halor ka jing tibet Jong ka ni ka jing ekop Karali of Himalayas kade ka jing ekop nya kali ka bapau bala penlong da ka Himalayan Extreme Motorsports bat kabala manjur da ka Motorsports Club of India